pa Wei Briu. Chief Executive Member KHASI Hills Autonomous District Council uba penyat sing siem henekasngi ulawan ra Iaka Mang Tyngka ka Duna saulag lai pulai hajar saus pa shpo Tyngka Jong ka council na kabenta Snem hajar pusau bat pusan habawan ra Iaka ni ka Mang Tyngka hakasngi baningkong Jong ka dorbar Mang Tyngka uba penyat ulakular ya ka dorbar ba ka executive committee kan ya le kat bala ban pen bha ya gijing mi pisa ba ya gijing don pisa Jong ka council haba pentip ba ka royalty Jong ka council ya ki mar po khando ki barit kala nang kiu haba yunu chor bat ki Snem balala UCM ka KHASI ula ong ba ula khmi lanti ba ka sarkar jala kan sapelat no ya baro ki pisa ki basa teng ha ka ba ya dei bat ka royalty ula pentip ru ba ka council kan sastang ban bu ikijing tho hapo gejeli Jongka da gejing arab Jongka National Land Records Modernization haba kren halor gejing job Jongka Tamasa Monolith Festival UCM ula pentip ba shen ka isi kan sawanra ya ka an ban pentikna ba ya kani ka Tamasa on penlong shisin Snem ban kentiu bat penne ya ka kolshor bat kiriti dostor jogi khasi minor minerals kabahat no minor minerals la hamkir ban yenujor bat Snem barada nikmi nantiru ba ka sorkar jula kan polite lut no ya kabahat kabadei jong major minerals